Ngiyok tiak hakawai ke perthai mani kendit pat hakawai ke perthai bat angtang hisuthu ke perthai kala kenjak wat ekinong ba bakhrao jongka omdan chu kisijur ki badange phali jing ha Paris ka Disney ka jakai la kai ba itenan kala kenjak hanong ba New York baro kala yok tiak ha India ki ap kemilti lanu kan kut wat ha Afrika ki mrat ki sang lai lui na jing kenjak kijing ye kedub e pat khub le kiti kila kalalong kiter thama kijing na jingo ye kebe ki kpa kamlong shu akadur jinge kendin ngisngu thu paka pisa kam da khlan bor than bat kabor kam da dondor than adu kata kata balai kini ki kilong ki bom tikna hangni perthai ngam tip mat omdon matip henry ngatip tangkawi pangim dei than panchi perkhat kuslai ngidei bandon kecing kermen badwan ya kalat bani kemen lang bat kitu ki ba e jengi habangi yo la kene ka khlam kalai kai ya kecing em jengi babaro ki ki batlun saudong jengi kilong sipor ki jaka trikam ki jaka ya kilan met ki jaka ya dia thiet ki jaka pet film kila kalalong hakal air habangi stang man suthu bangi haban bersyang madim kelemaki kane kapur kalai kayangi bakai yang kesem jungi ki bahayang masem ki himmen ki para ki dei ba ajing singan majing tengen yangi aga bakatu ni sedang man suthu ba kamut ba kumnongi pelut ya kapur jungi Henry batnongi pelut ya kapur jungi ngidei ban sungu i ublei ya ka ai ka bangi don ka baula ai kane kapur kapen kan mawingi bangim dei ban perkhat khan ni ki bakta bat pentron ya kajing im nisim ya kani galan banlong ki bajai wat apedeng kajing jinjar jing sosat na ki daw ki babun kajing suk kamdon sabar jungi kami hi napo jungi lengba kajing perkhat bangidon bat karai bangisim kalong gumba kamai mariang ka ai ka kabu yangi banejan bat ka kabalong kamai ramau kababsai ngi nandu tanglung ka perthai menta ngam tip lanu gani ka khlam kan kut Henry ngatip tang gawe bakan sakut ha gawe gisngi kani ka khlam kalai kai yangi bangim dei ban chania than tang ha kapisa ngi dei ban rep ban riang bat ban penmi ya ka sep jungi ka khlam COVID-19 ka aji kai yangi bangi dei ban nang ban kan show ban kunai namar ngimla ban tip lupa ayu kan ja hakisngi ban dangwan ka khlam COVID-19 kai kai ru yangi bangi dei ban teli kom ki parasnong parathau kani ka khlam kai kai ru yangi bangi dei ban ya e chi para sieng hisem da ka bangi wan phai par ngi ya kandu biang banio e ki jisneng jingkrau par khlam pep lengba ki jing tenju pasir khai kapen kan mau yangi ya oblei nong bu dang thau ubalong akhli du ubalabu ya kalong briu man briu bat ubala ai ka kadat sim ya khon ben riu na pedeng ki lai pho chen thau ngin bersyang matlong ke jing syai bar ke jing kermen ya ki weipa ha ka bakhatu ngim dei bandu jing kermen namar omdon ke ka ban ne du ka khlamru ka nom de du ngidei ban yit khmi yaladi man pusam mangidei ki briu ki badon ke jing kermen ka jingat bar ke jing tiblem para briu ngidei bersyang matlong kumta matlang ngidei tang ki briu ngi bakla tang ba ngidei ban bersyang man le ya ki baba khoblei sibun blok baro ingai chkam baki ege baro ke salong biang kumju kasawan biang kajing suk jing keban kajing lai lui menteri ban kata mandai chiki kam ki jam jungi chiki skuru chiki jaka puli berkumta teter da kajing sne jong blei nang bodong tha nang ye sumar yaladi